Kaburam kajingo bat kajingero kalong yo try uboblay bornong panemba ujongi ubom syam lai no ya kajingem kajongi hadu kaniga step kawamenta kinong try jong ka Good News TV kinong page kibalong kinong Krisyan yagni program hagni step ngai khublay ya phi baro haga kerteng ka bathyang tam ka jong turai bono panem jongi o Jesus Christ ka khubor ka banga kwa bangin ya puson hagni ka step kalong syapang ka jing phadiap sya ka jing panem ka bangla pensyong nong rem na ka kitab ki Genesis kalanong ka bakhat khandai ka dekhot ka bakhat nyo ka baong bad enda kilaya lam syabar yaki ulaong to da phadiap no me to wat khmi kertiang din but to wat sange me haka pentha baro to phadiap no syau tau lom bayo an engdo mame kani kadai ke jing maham jong ki laingot ki angel ki jong blay ya ulot bari ka ying ka jong o ban phediap no na Sodom bat Gomora kani ka jing jia kawan hadin ba ka jing jersey jong ka pop ba kinong Sodom kilale kala khia hakmat ka jong blay baru blay habo page baru jingo ya ka jinglong jingman jong ka Sodom bat Gomora om so kwa sho ya ban page namar kala pen so si ya ka mon ka jong o ban namar ka jing so si ka jong blay u kwa ban pen khoj no ya ta ka pop jong ka Sodom bat ban le ya kata ublay ulapha yaki angel jong u ban thang no dakading ya ka Sodom bat Gomora Henry Hashwa bakita ki angel ki jong blay kin thang ya ka Sodom bat Gomora kila lej ban ya kendo ya ulot bari ka yeng ka jong o ulot ulang ubriu ubashem ya ka jing sobha hakmat ka jong blay namar kata ublay shem kwa ba ulot bat ka yeng ka jong uru ken ngat lang ha ka jing pen shitom namar ka pop jong kinong Sodom bat Gomora komta kini ki angel ki jong blay Hashwa ya bakin thang no ya ka Sodom bat Gomora kila lej hayeng jong ulot bat Hashwa ka step ka bakin thang ya ka Sodom bat Gomora kila pha ya ulot baun phet no na Sodom bat Gomora ki pha ban phet no khnang ba ulot bat ka yeng ga jong u ki brang ken mau ban shakri ublay ki barang tip ban le ya ka mon ga jong blay kin laj na kata ka jing pan shitam barapa kini ki angel ki jong blay ki la pha ya ulot ki la pha rengkat bat ka thong ka bakidai ban pendep bat kata ka thong kabau lot berkayeng kidai ban le kalong kidai ban phedia klem kertiang din kidai ban ya klem sange hadu bakinda poi haka jaka bakidai ban le knang bakini baro ken omsya haka jingkem kading bad bakinyo ya ban laj
nagata ka jistom kabakraw. Kiparangit ba kum kibriw kat bangidang hang ni hasla jong kaperthei ngilong kinong ye phethong. Nadu ki khanarit ki samla ki rangba badhadu ki balatammen la kanthei ni shinrang ngidon yela ka jong kathong. Batkum kinong ye phethong ngin omla alhaj na ki jing ele ki ba wit ki bakka ye kalentiya jongi baladangi bakla baniat kala yangi bangin wan phai pat sya kajing bha namar kata ha kajing kajong gikum ki khon Kristan ru ngidon la kajong kathong kabangi dei yaban pendam bar kata kathong kajong ki khon Kristan kadai bangin phediap na ki jing sniu sya kajing pendem u Jesus Christ. Henry bangin yo ya kata kathong kum ki khon Kristan kamlong ka basok yangi namar kini ki por bar ki sngi ki bangi ki dap shisha tang ki jing bar ki jing ele sudah ki bayele bantan ya ka jing ka jongi ki khon Kristan bangin nom yo ban pdiang ya ta ka jing pen ka jong Jisu ki jing ele ha ka jing ka jongi ki khon Kristan kiyale ban pen biet kiyale ban pen thame da ki rong phong jong ni ka perthei bat kham tam da kaspa ka jongka namar kata kum kinong ye phethong sya ka jing pen ni don kam ban phediam klem da kertiang dien la sya ka diang ni sya ka mon Henry habangi la phet naga jing sniu ngila phet naga jing ya ngin yaj bej shakman hadu banginda yo ya ka jing pen nabala da ngim long kita ki ba phet ya ki jing so bha perthei ki balong ki jersey jong ka pop kintan ya ka jing ka jongi bangin jingai ki jinge dei jongi rengkat baru belai kenang bangin numpoi sya kata ka thong ka bamanga ban mapi kum ki khon Kristan ngidon ka jing thmo kum balong ka tanga ka jong ulot habaki angel kilaong yaki bakim dei ban kertiang din kidei ban yaj bej klem da sange hadu ban poi how tau lum bakidei yak ban lai ban ka jing ban nut jong ka tanga ka jong ulot ya ka spa perthei ka jing kan mau ka jong ka ya ki tiar ki jing don ki jing ki jing bu ki jing sahat ki badon ha ka ying ka jong ki hasodom kala penlong ya ka bakan phai din ban pech syasoda kala penlong ya katanga ka jong ulon ban phai din no na kata ka jing phet ya bar ka basno si kalong habaka phai din na ka jing phet ya ka jong ka na sodom kala penlong ya ka bakamla shu ban poi shekathong ka baka thmo yo ban lai Genesis kalau nang bakat khandai ka khat ka bar riu ka ong Henry ka tanga jong ulot kala khmi kertiang din na shadien jong u de kalaman long kapaya maumlo ban ngisngo thu bakamla shu ban poi rengkat bat ulot syata thong ka baki kithmo ban lai ki khons Kristan Hagni por berkhalimat kamta
ka jingkhot yangi kalong bangin long kinong phediap na ka jing jersey jong ka jing sneo ngin phet klem kertiang din ngin yaj bej haru ban poi shekathong ublei un yarap yangi bangin la ban phediap na ka jing sneo jong ka porthei sha ka jing pen em ka jong Jesus Christ tungin lai chublei ha ka jing Try boblei baruch pa jongi bab neng ngi em hagni sngi berkipor kibalong kipor kiba hadu kata ya kejing em kejongi kum ki khon Kristan naba ki jing sniu kiba bon jaj jong ka perthei ki wan ban len shop ya kejing em kejongi kaspa kaphau bat ki balong ki jing sobha jong ka perthei ki wan banlen shop ya ka jing em jong i ka khon Kristan bangin phai din no banon long kita ki bomla ya ban phet yap naka na margata ko kon rat ni wan bandoi hakmat ke jong me ai bor yangi ko kon rat babangi em hagbum kita ki por baki jing sniu ki len shop ya ka jing em ke jongi ngin la ken ban phet yap naki ngin ya chen ko kon rat sha ka jing pen em ai ke jong me bangin mat ya ka jing pen em ke jong me ko kon rat yarap yangi bangin la ya ban ya klem kerteng din ngin ya bet ken ko kon rat klem sange hadu ya bangin apoi hek ta ka thong ban mat ya ka jing pen em ke jong me hadu kita kisngi ka bakot ke jing em ke jongi ya yalam ko kon rat yangi ai bor yangi bangin la ya ban pej bej lagi khmat tang shame ban yo diang ru ko kon ran ya ka bor jog jing pen em ko jong me ha ka jing em ko jongi ka man la kasngi shem ko kon rat ya ni jing khot kar pat usha kri ha ka kerteng ko jong me trai ban pen em jong Jesus Christ ngadwai naru unta shri bom bom jokodro amen.